Kubor ka Batisi TV. Lawan rasa pida ka umsingam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Lone Swap Ho Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas kem bat bidor. Kinong Trey Jong Kamigalia Energy Corporation Limited haka arpo Henry Utrik unaiwing arajar arpo kila penlong laka jing sange traikam kabashikenta bat yalumpat ba ha phalau jong ka office traikam kabadan halum jing shai hanong ba Shillong ban penpau ya ka jing persha halor ka jing terwa jong ka sarkar ban IT penyai no yagani katnat penmi boarding shaki company jong ki Rio Cement. Presiden jong ke MEECL Engineers Association uba PK Chulat habaya keren bat kilat pathai khubor ula ong baki nong trei ki persajur haduk kata-kata yagani ka jingterwa jong ke sarkar ban IT no yagani katanat penmi boarding shaki company jong ki Rio Cement. Hakajo kapor ula ongru baki nong trei jong ke MEECL ki dawaru ban IT haka Central Bureau of Investigation nagabenta ban tokit halor ka jersey bamsab hadin ba ka kongres ka basyong hakal yang persya jong ka yeng dor bar thawan ka jilla dangshen kala kenno baka don ka bamsab ka basyar khai bha hapo kani katanat penmi boarding ka bahap hapo ka jingpet jong u James PK Sangma kum menteri jong katanat boarding ngi kwa ban ki persya igane ka Electricity Amendment Act jong RCR arpo na marka ing bengi ai hto sia inga bangan pensiai tang highway point. Kalau hane gador mo, kumpa kalong mentang idon ka cross subsidy surcharge. Kacingmut jong hane kalong ba, ya ubakam shubu ubakam he ka kamai, lanu ubakam biang. Ngingi ai gador ubakam he, bat ngingi pendunador pat iga bailaj yu ubakam duna. Ngan syusem nuksa mo. Yo industry kat kum kani ka tarif jong mentau sniam. Ngingi ken ro tangka ro phonaya. Kenang ba ban pensok pat yo uba yaki nong rep ngisem lai tengka ya PCA basyong hayer ya PCA ubaya ki DLT consumers bang ang domestic consumers ngisem lai tengka nyopo kanai ka Electricity Amendment Act kamut ban weng sanon ni kanai ka cross subsidy surcharge lada ka ye kanai ka act sius ngotho kanai ka dor bakan kala dak hongpong ba PCA yeng ki yeng bakinong rep bakinong kendong bat ki baduk pinap so dagador bahe but industry can so dagador baret nakain gadaw nakane gadaw namar ba yung Electricity Amendment Act kimot ban ay ka binding ka bailat kat kum ka carrying cost kat kum ka cost of supply to simot dor hanay rukom lada ban ay ding ka wik industry ka bahang nay hachan pidon kam arfu post haray but u cable tang hendet tegalong ka duna em kanay ka bay rading sato tagamot kani ka cost yung u kaduna kani ka carrying cost of electricity kat ba siya ng kendong subo siya ng kendong ibadan san pu yeng ro pu yeng lani si spa yeng makanaro kat not lagi pos penan kam aspa lai spa takla syong riam em kumta ta haba ka syong riam kumta ta ka sarkar kamot ban ai pa ka binding ka bahe genang tai ban penmi be thik kat kum ka ching lut ka nei ka de ka daw tan rai ba ka nei de ka mat hang ka ba priang cho ka de Electricity Amendment Act teng kibuan kiwe ba kin compensate ba kiwe ngakwan kren knang spang kanai kumnong en clear ikinong rep changi kumnong en clear ki nong kondong changi kumnong en shuya sim ta ga binding ka bahe igitesia bangin air ka binding ka baret igini industry to ngam shuon ig industry yep ngam shuon tamba hakane ka rukom long jongane ga ri changi ga ri India mi ngise ka Socialist Republic of India socialist kamot ba ngin ya ra langken ngi kit langken bangi ngin sim na ga do nang deng ngin pen jam yo bakamret but India baru kau wega ye hata kadur to ngan ye sene kau wega ling but hani ka standard bidding document ka ba ka ai ka ni ka sarkar kudiang segene ki state kana bakin ye perkhat banda kumno kaching perkhat chung state chung central government kalong ba ban daily lam sandon ye ki ne ki electricity distribution companies PCA hayeng hasiam pia kendo but u distribution phim ya kendo but u transmission company lane phim ya kendo but u generation company
kacing kundu ofisia ka shebej ro u distribution company u sarkar kudiang umut ban daily lam umut ban auction igini sia ro khat te hakaching pe chungi te ngi ai bakadon ka kan kta buan hangno haki chai ki chai rukam kawe ka bangi kwa banong galong ba ki assets lane ki chaka puta ki building kini ki switch yard ki power station ki switch yard chonga distribution ki mut ban ai tai bet ki private company ki bro ke bashimiat te dala ya bro bashimiat philas tol pa hai ushimiat uye bet ya ka nong mai ki sarkar mai shi ka PSU mai ngi kwa ban ai ka service ngi kwa ban ai kata ka kaching sakri ki pajba daula wan u roshmiat phimot un perhat uto tu berhar bi ganong chong la chong te hata kador mingi ong bak dapet ikanai kam ilong ra nang ta da umot ban ai kini ki asset sekine ki roshimiat hakaba ki ong nominal rate phimtep kala bandong spo tangka si hachier silak ntep ra kala bandong tang si tangka te bilang su ai kata namar kanai ki PSU barakhat dakan ma ba kidai kami nakapisa chong ki pajba kumno ki snai ganai ki MSB manchwa nakpisa chong ngami et pa et chungi ngami khapara chungi kishim daga khachna na tisia kishna gene ki PSU bananga shukwa banong gawe kumnai daga la poi gene sngai ban daily lami ka MSB kanum chinge sho kasngai kanum slam sho kasngai bakin sa privatize so ka PWD ya PHE ya ka forest tip ya ka insho ki ban privatize tenganga shukwa an kro bakane ka hakaching pa chungi kam ilong gane ka rukam ya ka puthe kumnai Long live! Long live! MBCL Union Association, long live! Long live! Long live! Long live! Demand! We demand! No pay! No work! No pay! No work! No pay! No work! No pay! No work! Inqilab! Zindabad! Inqilab! Zindabad! Inqilab! Zindabad! MBCL Union Association, long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Salary of November. By the 5th of December, there will be total shutdown of power. Agreed. There will be total shutdown of power in the state. This time, we are going to take a drastic action. We have been compelled for the last 10 years. We have shut our mouth. But now, we are not going to allow. Our pensioners are being victimized. They have left us. They have expired. For the last 3 years, their dues has not been paid. We cannot be anymore as silent spectators. The government should immediately release the 840 crores terminal benefits, including the actual valuation, failing which we are going to intensify our agitation. There should be no loan taken by MSCL which are unwanted. There are components which are unwanted. They have taken loan just to fulfill the corporate house. And few politicians. We have the right. We are speaking of our rights. This is the time where we should stand united. Not only MCL employees, we are going to mobilize the whole state. We want regularization of our contractual employees. They have been with us for the last 15 to 20 years. We have been keeping mum, but now it's time where we have to move ahead. Inqilab! Inqilab! No pay! No work! No pay! No work! No pay! No work! We cannot allow our family to die. Yes! Our children to die. We won't allow. If need be, we will remove from the chair. Those who are responsible, we will remove from the chair. Yes. We will remove from the chair. If anyone is being taken action,
We are going for strike. For strike. Immediate shutdown. Immediate shutdown. Any disbursement of fund from the revenue that is collected, the first priority should be made for payment of the employees' cost. We are not going to tolerate anymore, like one of my members have said just now. We are going to go all out to demand for our right. And if need be, we will also go for hunger strike. We feel very bad for our colleague this time. They could not enjoy their puja. Their salary was paid lately. No arrear was paid. We feel pity for them. Now we are not going to apply. We are not going to spoil our Christmas festival. If the management and the government doesn't comply, we are going for complete strike. Inqilab! Zindabad! We demand our salary! We demand salary! We demand salary! No pay! No work! No pay! No work! No pay! No work! Mentakas ngi la ya lum baru gini ki bagi employees yang gini MCL jong hang ni hapok selong but ngi kwa an persngo yak jing persa jong ni nengkong yak jing temu jong central government man privatize no lan ban di no yak ni ki distribution company kum ke MCL ke jong ni Shakiru Shimet but ngi tip ba la dai kene ka distribution company jong ni kum ke MCL kan lech Shakiru Shimet kan kata bah ya baro hakni ka state khamtam yu baduk damar hakni ka standard bidding document ka ba ka central government kala ai ki state ban penjai lan ban telun ya kni ka privatization process hantu kala thok shai ba ya ki assets lane ya kni ki jingdon jing em jong ki discom lane jong ki MCL jong ki ki office building ki jaka ki puta boro ansu ai no hakidor ki ba jam halane ki ba ki on ki nominal rates kata kalong ka ka ba ngisngo kalong ka ba sulong dilelam ka ba kalong ba yo ni u private company u ban wan menta kin ai bet ka balance sheet ka balong zero kam dan AA lane kidi ki ram ki sha ki loan baro ki badan menta ka MCL kan sa ne bat ka government handrai ya ka tu company bat unyo nadu ka singin kong te hakju ko poru ba kani ka standard bidding document ro ka island ba ka government kan happen ai ka free power ka subsidized bulk power sya kani ka company bakan laban penyai ka kam jangka hakar kom ka bakan yo nong yaladi te hakju ko poru kani ka Electricity Act 2020 ka island ro ya kini ki cross subsidy ban weng no sindan namar fi ka cross subsidy hi kadan kam namar ba karukom long hi hak state ka jongi khamtam ka state jongi ka badang duk mo ombaro gila ban siu ya ka pawa ka dor belai haka rate ka badai namar kata kile kumno katkum gene ka principle of socialism ka baladan hapo ka constitution badan buram jangka India katkum gene ka principle na ki bayo na ki bakham ruspa ki kham di ya ka shaki bakham ruspa mo ki di ya ka light hagador ka ba kham he lane kham tam shiki industries but nang topan ki balance no ya ki jingduna ya ka dor ka bagi di kham tat shaki ni ki badok te kani AA baro la gi weng no sindan ya kani cross subsidy kan long ka ba kan kata bahaya ka state government hi kham tam namar ba ka state jongi ka long ka badok te shu halor kita ki ba ngi na kaliang ka association jongi ngi kwa pun pauru hakju upor ba na bon banai menta ngi kham yo ketulap la khum bon banai ba menta ngi yo ba haki banai bala gi khaddu tayo jong banai bat jong nu banai hatu menta ngi pat yo bat kini kala ya la kham slam ha menta bat kham tam ye ki DA ki medical reimbursement lani ki area jong ke DA bat kujo ya ka ROP lani revision of pay jong arja khatsan ka area jong ka tur ngi dang sa hatu menta ngi pat yo
Ti kini rungi demand EK, but kamtam kalong ba ya ki contractual staff kibla don hapo kini MCL jongi kila ai ka but board mesim jongi kila train no benta upai ba miet senyah ya kini ki contractual kide ban regularize no but kam de ban kajing pair ha kajing tulap contractual lande regular lada ki privatize ya kini MCL ka bujing du nong ka bakraw e kan long hi upai ba nomor ke boarding kan kio nomor kat kum kini ka kendon bakala temu central government kan ai nung duna ya ka khat san khat 2% ka profit chingni ki private companies kum no ru kan man te kata ka profit kan hable ka tarif te hable ka tarif kamut kan supai ba te ka dor jong ka light hi lani ka ngin ong ka bill light hi kan sakio lada kani ka nginum yo tulap hago port babiang no brai banwan ngimat si ngin shimya ki aka ki ingin bansing hable aka bateng jingdu nong hi nak liak ka power department gamla ban ong ka kata ka jingdu nong rengan ong tang kade nak ka we ka port ki shimbe ki loan ba kani ka loan kala long shisha kala long ka burden yangi but kum menta kani smart meter mo ngan pencayan hang ni mo menta kala dai commission jong ka central government ban bu no di smart meter haman ki yeng ki sembat kum ta tet ti yunus ban bu yang smart meter menta kimut ban shim da ka loan handrai kadan pat de ka way ka company jong ka central government ko ong essential kini absent EESL Energy Efficiency Services Limited kapadan ka mandate banle yakum kini kikam kale akum no kawan maka klai thara kini por dep ki ai ki bol light mo ki ba san pau tengka katu ES jing sisha ki dor jong tu bol light po hadu san spat tengka po yo katu ki por hane ki ESL kale akum no ka di yang ha ka dor ka san pau tengka kale agum no ka ayang iha do san potong ka handai naga to ka saving bakayo ka simbiang ya ka investment jaka kumta kumju ya kini ka smart meter ru ESL kala banle kam dadang kam ban sim ya takalon hadu ya lese cispa na spa crore ban penle yuta ban le ya kini ka project do ka smart meter kumju ngila yo skuru ha ba ha ka yeng budan buram na ka state legislative assembly ki dekat budan buram ki MLA kila don ki bare se kan ki issue tingis ngau ba la don kum kata la don kum kata ka AKA ka ba kini ki la dawa mo namenta bat kila ong ba ka don ka kumta kijing ya pair la ka scam ko ba shirkai ba hapo ka MCL tinggi ong ban pensisha ya kan ka dainam dai danam nan kum kata scam tinggi di mana daga kanu ka body ka belong independent but let's say ka babet ka CPI pi mentang impat tip nomor balai ka proses kadang ya menta nomor ka central government kala ai dia ka standard bidding document te menta kata standard bidding document ke sa float ya kata te menta kadang ya ka proses tinggi persya ya kata ken ba ladan kum kata ka move ka management jongi kidai ban weng no senda ngam la ban ong ka dei nam dei ga ji shisha ba ki kendok maki andre ngis ngau ba maki kum gidei ki riu badan buram bat ki ba shampang lada ki kenok kum ta te yo le se kadan ka aka silendet kum baki ong no smoke without fire te ngam tawan pen shisha ya kata kadan nam kata kading ndai te ngikwa ba kandan na CBI inquiry kali da office ng KMCR ni no bakal lang wadan ako kami kaya ni state ni abang pagi kamtam nakabide bagi materials mo bagi di operation and maintenance work kita tang kikiar ki berit nakabide bagi di substation kita semua hilang di barrel kita kini kikiar ki berit buat kita haba nilai kedua substation ke division pek ba kimji don tiar donc yagi subdivision berdosa ada apa within the Selong Tong sabar dan kami Selong Tong ban operate lagi lagi boleh ba so boleh plat si yo la chino kon boleh ko super ta dei tang na kita wa yang kier kita kita tak kita diberit no kalau bahapan penubiang biasanya manusia kita kene ka jing bomla ban poi ki transformer ma ko sikit han ng nang babon bawot kita lagi daw ki kung ginang train kita mangan itu kanai ki katon workshop
apa semer tino kan ini kita semar di badu mah ini hak repair saja andala ada nang dia bisa air yo bisa air kipat tu kita disimpar ini si benai ya kau ka semar oh kan ban ong ban kit kemai lele nama ka condition juga MCL ini kalau hagani kalau kasih tinggal kit kemai kau semar kita 60 kbm Nufulai kebiyeng untuk nak kau silap, sapau silap sampo, approximately like that. So kalau sempurna, dari nak kalian dengi kalau MCL kadang workshop ti elak pensinahi, ti katno akan sinahin, kau sempurna kita yo di benai. Kalau alam kita tu kita nak semdum no kalau kata kom, kaptam nganga kerpat iri ya, management kanila kat bala, kaptam hasor buat hanong kondong kadai bertembiang at least ya kityar keberi ama maka katu kesenam ka lip light ni kalau kita apa kalau dai ban lip light pun kita at least to siteng tas kita do nila ban ya kita mo dai tang na ida ba dan ta kityar keberi confuse elemen barrel na kini guno mo LT first ya na kini guno gede tak beda kita semar distribution lain mo Jadi kita ngapa pada manajemen tiba halor dengan mereka MCL ini kita pek Tang Power Department. kita pek department kita pek bahaya kita